Ïa ïaroh bad kyndon baroh man la ka por. Ïa ka sakramen ba kongsan bad ban long Blei. Ïa ïaroh bad kyndon baroh man la ka por. Ïa ka sakramen ba kongsan bad ban long Blei. Ïa ïaroh bad kyndon baroh man la ka por. Ïa ka sakramen ba kongsan bad ban long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha ka Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long, kumba mynta, kumba sha mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingmap jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki jingryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, nga kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sah na pnai ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba kpa kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmawia bym lah shemphang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim jingshim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmung ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka bym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen ïa kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingdon ba don bor jong me hapdeng jong ngi ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Man ka por haba ngi tur shajan ïa me, khamtam eh ha kane ka por ba 3 baje, ngi ngeit ba ka jingaiei jong me, ka jingisynei jong me ka wan tuid halor jong ngi. Jisu, peit isynei kine ki hynmen ki para jong ngi, ki mei ki pa jong ngi, ki khun ki kti jong ngi ba duwai bad me. Ki la ap khnang khnang ban duwai ha kane ka por ryngkat bad ngi. Namar ki don ka jingngeit, ki don ka jingïeit ïa me. Ko Jisu, pynïatylli lang ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Ai ba ka jingduwai kaba pynlong satlak ka pyrthei ha kane ka por kan ïalum lang bad ngi ruh ban dup ïohmad ïa ka bor. Lem bad ka bor jong ka jingisynei ba lum lang ha kane ka por, ngi kyrpad ïa me ban ktah ïa ngi, ban pynkhoit ïa ngi, ban pynkhlaiñ ïa ngi. Haba me la shah ïap halor u lum Kalbari ban pynim ïa ngi, me la lum lang ïa ka pyrthei baroh kawei ha ka bor jong ka jingisynei jong me. Bad kum ka dak ka shing jong kata ka jingïalum lang ïa baroh ka pyrthei, ki nongpop baroh, ka la mih na ka khrum jong me ïa ka um bad ka snam. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi mynta, pynïatylli ïa ngi baroh, pynïalam kawei ïa ngi baroh ha kane ka khyllipmat. Katba ngi duwai na ka Salm 34, 7 ter ter. U angel U Trai u da sawdong ïa kiba tieng burom ïa u, bad u pyllait im ïa ki. Hada mad seh bad da peit katno U Trai u long uba bha, suk u briew ba wan ri ha u. A tieng burom ïa U Trai, phi ki riewkhuid jong u, tang kiba tieng burom ïa u kim ju kyrduh. Ko hynmen ko para, Ka ktien U Blei ka kren shai kdar ha ngi iwei pa iwei halor ka jingkordor bad ka phang ban tieng burom ïa U Trai. Bad haba ngi tieng burom ïa U Trai, ngi pyndep ïa lade ha khmat jong u, ngi kohnguh ïa u. Bad ngim nud shuh ban leh kano kano ka pop. Kata ka jingtieng burom U Trai ka sait khuid ïa ngi, ka pasiaw ha ngi na ki por sha ki por ban im jngai na ka pop. Bad katba ngi im jngai na ka pop namar ka jingtieng burom ïa U Trai, ngin sa ïoh jingkyrkhu kyrhai khalor jong ngi. Kumba ong ka ktien U Trai, u angel U Trai u da sawdong ïa ki briew ba tieng burom ïa U Trai. Ko hynmen ko para, kham pher phi don ha ïing ne ha lynti, ne phi don ha ka jaka trei jong phi. Kham pher phi thiah pang ne phi dang trei. Lada phi don hapoh jong phi ka jingtieng burom ïa U Trai, phin sa laitluid na baroh ki jingeh, namar ka bor U Trai kan wan kyrhai halor jong phi. Ha kane ka khyllipmat, to ngin duwai ba ngin dup lah ban ïohmad ïa kane ka jinglong jong U Blei hapoh jong ngi iwei pa iwei. Ba ngin nang tieng burom ïa U Trai, ngin nang pynbha shuh shuh ïa ka jingim jong ngi. Bad haba ngi bret tylli ïa lade sha ka dohnud jong U Trai, ngin sa ïoh ïa ka bor kaba thymmai halor jong ngi ban dup long ki khun kiba im ïa ka jingim ba riewkhuid. Ko hynmen ko para, ka daw jong ka jingduwai jong ngi, ka daw balei ngi baroh ngi pynlut khnang khnang ïa ka por mynta ban duwai ka long ba ngi thrang hapoh jong ngi ka jinglong riewkhuid. Na ka bynta kane ngi wad ïa ka lad ka lynti bapher bapher ban nang pynbha shuh shuh ïa ka jingim jong ngi, ban ïaid ïa ka lynti jong ki riewkhuid. To ngin nang aiti ha U Jisu ïa ki jingeh jong ngi shimet shimet, ïa ki jingshitom jong ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ïa ki kmie ki kpa jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ïa ki ba tlot bor hapdeng jong ngi, ïa ki ba pang ki ba shitom, ïa ki ba sakma, ïa ki bym pat pynbeit ïa ka jingim jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ki ba la khlad na pdeng jong ngi, ba kin dup ïoh ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Ba lehse ki im ïa ka jingim ba tieng burom ïa U Blei. Don ruh bun ki bym pat peit pang ïa kane ka jingmaïa, bad ki la im pathar. Ngi wanrah ïa ki ruh sha U Jisu mynta. Ngi kyrpad ïa U Jisu ban pynlong ïa ngi iwei pa iwei ba tieng burom ïa U Trai. Ba ngin long ki khun kiba laitluid, ba ngin ïaid ïa ki lynti jong ka hok, ngin nang im ïa ka jingim jong ka jingbakhuid, ba ngin dup lah ban kyntiew burom ïa U Jisu. To ngin kyrpad ko hynmen ko para, da ka jingkhuid ka dohnud, na ka bynta ki jingkoit jingkhiah met bad mynsiem, ba un nang beh krat ïa u bymman u ksuid u kren na ngi, na ki ka sem jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. My Lord, in your right, O Lord, in your right, O Lord, Hallelujah, Jisu, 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 Jisu. ko hynmen ko para. Katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu na ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ngin nang aiti sa shisien ïa baroh ki jingangnud jong ngi. Khamtam eh katba ngi la jan bha bad ka Paska, ngi donkam ban pynkhreh ïa lade, pynkhreh ïa ka mynsiem jong ngi, peit bniah ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Haduh katno ngi long ki khun kiba tieng burom, ngi dei ban puson khalap ki pop jong ngi. Ngi dei ban kyrpad ïa u Jisu ha kane ka por ba un nang isynei ïa ngi ba ngin dup lah ban tur shajan ïa u hapdeng ki jingeh ba bun jait jong ngi. Ngin nang aiti ruh ïa baroh kiba ïa kyrshan markylliang ïa ngi. Ngin nang duwai na ka bynta baroh ki nongkyrshan jong ka Holy Redeemer Renewal Centre ruh ha kane ka por, ba ka jingïeit bun jong ki ka long kaba seisoh. Ngin nang duwai ruh na ka bynta baroh kiba sngap ïa ki jinghikai kaba ngi pyllait na ka centre man ka sngi, ba katba ki sngap kin nang ïoh jingpynshlei halor jong ki, kiba pang kiba shitom kin nang ïoh jingkoit jingkhiah, haba ki shim bynta ka Mass bakhuid, ïa ka jingduwai jingisynei jingpyllait, bad kumjuh ruh haba ki puson ïa ki jinghikai baroh. Ka ai ba ka long shisha ka por jong ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ki. Ngi aiti ïa kine ki jingthmu bad ngi duwai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Amen.